Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kini kilom ki khubor bamta kasni. Kalong ke ege basngosi ki pait ba akri Japan ba kasian ka baning kong ban pediang kin pediang sngo bhayo Snem thymmai dai ka jingjao umman jingyam brio ha ka ba la one link shop ya ka rihi baro ka wei de jumai bat usunami. Yap kumba saufu prangut ki brio haga jingkhih jumai hagri Japan kabala jia house Snem thymmai bar kumba shispa arpho ki brio kidang yai ap jingeram. Karkum ki Japan Meteorological Agency JMA kilayatho ba ujumai ulakta ningkong ya ka Ishikawa bari kithan ki ba marjan bar ka jingkhlan jong uni ujumai ka long hadu 0.0 magnitude. Karkum ki weather agency ki thu lupa ba hadien ujumai kalawan ka tsunami hapo kalai spa kilometer hapdeng gisnong noto kabaham hakanong ba Ishikawa.